Kebakadu kejingang pajak kanong hasora but hadin jong kita kejingang ngin pa ka kubor siya ka sorkar lardai ba ka sorkar kamkhan yangi siya kejingakren bandawa ba ka sorkar kadai ban penlong da ka special session lane ka sinsyong dorbar jong ka dorbar thawan ka bakerpang ban amen ya ka Meghalaya language ak arhajarsan ban kentiu kerdan no ya ketin khasi na ketin benrab jong ka sorkar sya ketin sorkar bapura namar keni kadai ka kam tang jong ka sorkar jela ka sorkar kanum dei ban aidau bangimla ban le ka jingdawa ban perung apo ka khnet ka bapra kila ban ong ba let's say kimyo ya ka majority jong ki MP ya parliament let's say kila ban ong kadan ka jingatan bat kiwei di kijak kitien na kiwei ki jela ba per ri India handai ka ne ka jingdawa ban penong kitien sorkar pura ya ka kitien kasi hapo ka jela Meghalaya ka dei ka kam lane ka subject jong ka sorkar jela hakini ka session telang ka darbar telang ka baradab adin bangila ai jimpen kan mau chief minister bat ki copy ya katu jimpen mau bat ya ka memorandum jongi syabaro ki MLA ni khmi lanti ba kinwan ra ka kam hagane darbar telang handrai nagleng sarkar ru nagleng ki MLA ru umdan bakren mentangi ong bangim dan kamsyu bandang let budien ngin let syopat ba bat ladang let ka sarkar adin kini ki jelang ngin omlet tangga KS ngin let rengkat bat upaj ba bat kata ka jing dawa kanlong ban penong ye ka special session kumlaong gitu kinong kran ni kiseng baper kani kadai ka dauba om tang jong ka khasi atho society ne jong ka no ka seng balang lani wat jong ka no ka political party andai ka dai ka jing dawa jong ka judgment reo kumtangi khot ya baro kiseng baper la kilong kiseng bhalang la kalong kaseng jong kinong tho la kalong wati ki political party ro bandum dan kano ka jinga pher jimut halor kani kamat jingdawa handrei banyeng kawai da ka bapenlong ya ka special session ngimla asyu ban syu ap syap da ki snam da ki posnam ya ka ju ka jingdawa ka badan kam kalong ba ka sorkar kan simno ikisin jam jengka ngimkwa ya ka jingong bala pan opinion la nila pan jingman iki department nikwa banyu i ba ka sorkar ka le daga kam lada ka sorkar kam le daga kam ngin ambanse ban khot yu pai ba badia baro kiseng ki baju krisyan ngi ban mi pai ba imat ban le tang mangi kit khot jong khasi author society imat dan ban yo bri ngi na kata ka dawn nomor bakani ka dei kam jong ka judgment reo in khot yu pai ba jong ka judgment reo jong ka bri nyotrep khon nyotrep baro